Ka jingburom shaba palat ïa u Cristiano Ronaldo. La pynlong ïa ka ri Portugal ba kan khyllem dang na ka round kaba 16 ha kane ka World Cup 2026. Hooid, lada ngi kynmaw sha ka FIFA World Cup ha u snem 2022, mih artylli ki jingkylli. Hadien ba ka Portugal ka la pynlem ïa ka Switzerland da 6-1 kol ha ka jingïakhun ha ka round kaba 16, bun kiba ong ba ka Portugal ka khlaiñ shibun khlem da don u Cristiano Ronaldo. Hynrei hadien pat ba ïakhun quarter final pyrshah ïa ka Morocco, hadien ka jingshah rem, ka jingkylli ka mih pat balei khlem pynmih madan ïa u Cristiano Ronaldo naduh ba sdang ba pynlong ïa ka Portugal ban khyllem dang na ka quarter final ha ka World Cup jong u snem 2022. Katba mynta pat ha kane ka World Cup 2026 ka jingkylli ka mih, hato dei ba burom palat ïa u Cristiano Ronaldo ne ka jingbym burom ïa u Cristiano Ronaldo? Kita pat dei ki jingkylli kiba mih hadien ba shah rem. Hooid, shisien ba ka ri lane ka team ka shah rem ka khyllem khlem da poi sha ka thong, kin bun ki jingkylli kiba mih. Te ha kane ka video ngan wanrah sha phi khyndiat katkum ka jingïohi jong nga. Lada phi mynjur, sa ai like ïa kane ka video, bad lada phim mynjur, sa thoh ïa ki comment jong phi. Te lada ngi phai sha ka ri Portugal hashwa kane ka World Cup kan sdang, bun kiba khmih lynti ba kane ïoh lehse kan dei ka kabu bad ka lad ïa u Cristiano Ronaldo ban jop ïa ka World Cup. Da ka jingkhmih lynti bad ka jingdon ka Portugal ïa ki rangïalehkai kiba kynsai, khamtam ki rangïalehkai kiba jop ïa ka UEFA Champions League kum u Vitinha, u Nuno Mendes bad u Goncalo Ramos. Ka jingdon ïa kiwei ki rangïalehkai ba bna nam na ka club Manchester United bad Manchester City kum u Bruno Fernandes, u Bernardo Silva bad u Rafael Leao bad kumjuh u Diego Costa. Te mynta ka jingkylli pat ka mih ba wat lada kine ki rangïalehkai ki tbit ha ki club ba ki ïalehkai, hynrei kim lah ban wanrah burom ïa ka ri jong ki ban poi sha ka kyrdan kaba shakhmat ban khyllem tang na ka round kaba 16. Te haba ngi phai sha kane ka World Cup 2026, hooid, kum ki nongkyrshan bad ki nongsupport ïa u Cristiano Ronaldo, ki kwah ba u Cristiano Ronaldo un ïoh thep kol bad un ïalam ïa ka ri jong u kum u kapten ba kan poi sha ka thong. Hynrei sniewbok, ka Portugal ka lynti ïaid jong ka ka kut ha ka round kaba 16 ha kane ka World Cup. Te mynta ngin sa phai sha ki jingkylli balei ka Portugal ka khyllem dang na ka round kaba 16. Bad katkum ki jingïohi jong nga, ka jingburom palat ïa u Cristiano Ronaldo ka dei kawei. Kaba ar pat dei ka jingbym shaniah para player bad ka jingbym shaniah ïa u Cristiano Ronaldo. Hooid, na ki nongkyrshan bad u coach ka ri Portugal u la burom shikatdei eh ïa u Cristiano Ronaldo, da kaba ai lad un mih madan ha man la ki jingïalehkai, bad khamtam da kaba ai ba un mih madan haduh 90 minit. Kumba ngi la ïohi ha ki jingïalehkai ba la dep, ka Portugal ka jop ïa ka Croatia dei hadien ba u Cristiano Ronaldo u la shong. Bad kumjuh, lada ngi phai sha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Uzbekistan, kam da dei than ka ri kaba khlaiñ, ka Portugal ka jop haduh 5-0 kol. Ha kane ka World Cup u Cristiano Ronaldo u ïoh ban thep tang lai kol, kata dei ar kol pyrshah ïa ka Uzbekistan bad shi kol pyrshah ïa ka Croatia, ïa kaba u la thep lyngba ka penalty. Te kumba nga la ong ba kawei ka daw dei ka jingburom palat ïa u Cristiano Ronaldo, namar ka jingailad palat ïa u Cristiano Ronaldo un mih madan haduh 90 minit. Hooid, kum ka jingburom ïa ka jingleh bha u Cristiano Ronaldo kum u rangïalehkai ba kynsai ha ka pyrthei, uba la pynkiew ruh ïa ka ri Portugal ban jop ïa lai tylli ki trophy lane ki international trophy, da kaba jop ïa ka Euro ha u snem 2016 bad jop arsien ïa ka Nation League. Hooid, ki dei ban ailad kum u kapten bad un mih madan tang kum ka jingburom jong u, khlem da ailad ba un mih madan shiteng, namar kumba ngi la ïohi ba ka rta u Cristiano Ronaldo ka la ïaw. Um dei shuh u juh u Ronaldo uba lah ban ïalehkai kum ha ki por ba mynshuwa, naduh ka por ba u paw ha ka club Real Madrid. Cristiano Ronaldo ka met jong u ka la khia, ka rta jong u ka la noh, bad um da nang than ban mareh lane kynjat ïa ka bol kum ha ki por ba mynshuwa. Hynrei wat la da katta ruh u coach ka ri Portugal u ailad beit ïa u Cristiano Ronaldo un mih madan ha man la ki jingïalehkai. Bad lada dei ba u coach um leh ïa kane, la ïoh lehse ba kiwei pat kin kynthoh ïa u. Te paralok, phi la ïohsngew ïa kawei na ki daw ba pynlong ïa ka Portugal ban khyllem ba ka jingailad palat ïa u Cristiano Ronaldo un mih ha baroh 90 minit. Hooid, ngi kwah ban ailad ïa u Cristiano Ronaldo, hynrei lada dei ba u Cristiano Ronaldo u shong hadien ka half time, ka Portugal kan ïalehkai da kumwei. Kata dei ha ka jingïohi jong nga. Ka daw kaba ar pat, ka jingbymburom ïa u Cristiano Ronaldo. Hooid, kumba nga la ong, na ka liang ki nongpynïaid u coach u burom shikatdei eh ïa u Cristiano Ronaldo da kaba ailad ba un mih madan. Hynrei ki don pat katto katne ngut ki player ki bym shaniah ïa u Cristiano Ronaldo. Nga khlem ong ba ki khlem ai bol ïa u Cristiano Ronaldo. Hynrei bunsien bunsien hi ka mih ka jingartatien ha ki. Ha ka jaka ba kin pass ïa ka bol sha u Cristiano Ronaldo, ki artatien ba ïoh lehse u Cristiano Ronaldo un duh ïa kane ka bol lane un ym lah ban thep. Kane dei kawei ka daw kaba ar kaba pynlong ïa ka Portugal ban khyllem ha kane ka World Cup dang na ka round kaba 6. Ka daw kaba ar dei ka jingbym shaniah, namar ki tieng ïoh lehse ba u Cristiano Ronaldo un ym lah ban thep gol. Te jin ba ka Portugal ka shaniah tylli tylla lane ki shaniah ki player ha u Cristiano Ronaldo kum u kapten, ïoh lehse ka jingïalehkai ka kylla da kumwei. Te paralok, phi la ïohsngew ïa kita ki ar tylli ki daw. Ka daw dei ka jingburom palat ïa u Cristiano Ronaldo. Lada ki ailad ba u Cristiano Ronaldo un mih madan tang 9 minit, nga tharai ka rukom ïalehkai ka Portugal kan kylla da kumwei. Bad lada tharai ba ki rangïalehkai baroh ki shaniah beit ïa u Cristiano Ronaldo khlem don ka jingartatien, ïoh lehse ka Portugal kan ïalehkai da kumwei. Te kumba phi la ïohi ba ka Portugal mynta ka leit ïing dang na ka round kaba 6, hadien ka shi kol kaba la thep da u Mikel Merino, ka la shah rem ha khmat ka Spain tang da iwei la not kol. Hooid, mynta ngi lah ban ong ba u Cristiano Ronaldo um long ta u rangïalehkai ba kynsai. Hynrei ïa ki record ba u la thaw, ki khana kiba la don lypa, kin ym pleh shuh lane kin ym lip shuh lano lano ruh ha ka kam jingïalehkai football. U dang long hi u rangïalehkai uba kynsai wat lada um jop ïa ka World Cup. Ka Portugal ha ki por ba mynshuwa kam da dei ka ri kaba ju jop ïa ki international trophy. Hynrei ka jingdon u Cristiano Ronaldo, ka Portugal ka la jop ïa lai tylli ki trophy. Hooid, u Cristiano Ronaldo kum u rangïalehkai uba thep bun kol duh ha ka pyrthei bad uba la jop san sien ïa ka Ballon d'Or, wat lada um jop ïa ka World Cup, ki khana bad ki jingbha jong u kin neh junom la junom. Te paralok, phi la ïohsngew ïa kita ki ar tylli ki daw ba ka Portugal ka khyllem. Lada phi dang don pat da kiwei ki daw, phi lah ban thoh ha comment jong phi. Bad tad haduh ban ïakynduh kawei pat ka video, khublei shibun.